Peit une u biskot ha u snem 2025. Kat haduh kane ka tarik, kat haduh une u bnai ngi ïohi ba ki la bun bha. Hynrei mynta u snem 2026 pat. Peit phin sa kane 2026 peit. Kat haduh mynta ka sngi kaba dei ka 6 tarik jong u bnai June. Ngi ïohi ba ka jingseisoh jong u biskot ka long kaba ngim lah shuh ban batai, ngim lah shuh ban ong ba duna. Hynrei ka la long shaba palat. Bad ym don hi ruh peit, kat haduh mynta dang don tang iwei lane ar, ine iba rit bha peit. Kata ruh baroh shi kper. Tang iwei lane ar. Te mynta u snem 2026 ngi mad ba ka jingseisoh jong u biskot ka long kaba duna bha, ngim tip sha kiwei kiwei ki jaka ka long kumno. Peit kane ka rynsan kaba ngi la shna. Ka jingdon jong une u jyrmi jong une u biskot ruh ym pat lah ban tap ïa kane ka rynsan. Hynrei ngi ïohi kine kiba la kham jrong. Ngi ïohi ba ka jingseisoh ka long ba duna bha mynta u snem. Te ngi ki nongrep kiba ju ap kyrmen beit lyngba na u biskot ban puraw na ka bynta ki jinglut kiba bun ha ki ïing ki sem. Na ka bynta ki jingdonkam bad kumjuh ruh na ka bynta kaba ngi la dep ban ai bylla na ka bynta ban shna ïa kane ka rynsan, ban puh ïa kane ka madan ruh peit. Ngi hap ban leh kumne. Te lada ngi peit mynta u snem i mad ba ka jingduhnong ka long ba shyrkhei bha. Ym don jingkyrmen i mad lada ngin peit. Ngin peit pat kane kawei bynta ka long kumno. Ngam tip paralok ha ki jaka jong phi ka long kumno, kiba don sha kine ki thaiñ West. Hynrei ka jong ngi hangne te u biskot kat haduh la jan dei, la jan marshiteng jong une u bnai June. Hynrei ngi ïohi ba dang pyngngad jang jang beit kane ka rynsan beit. Ym pat don ei ei. Ngi kynmaw mynshuwa ha kiwei ki snem ba la dep, lane u snem 2025 ruh, ki biskot ha kine ki bnai lada kim pat ïa bun ruh ki la don hi. Hynrei ngi ïohi mynta pat de la long shaba palat. Tip tang ka jong ngi ne ïoh lehse ka jong kiwei ruh kumjuh, ym da tip ïa kata. Hynrei ka jong ngi ka ïapher bun mynsnem 2025 bad une u snem 2026. Mynshuwa u snem 2025 kat haduh kane ka tarik kaba dei mynta ka sngi, 6 tarik jong une u bnai June, ka jingshisha biskot ki la don hi. Hynrei mynta pat de la long shaba palat. Tang ban ïoh ban mad tang ïa lade ruh ym pat ïoh. Don ma kane iwei ar, kata ruh bun ba kim neh. Tip na kano ka daw. Ha ka jingshisha ngi la pyrshang ban buh kine ki skum, ngi la pyrshang ban prat. Bad ngi la pyrshang ban sumar bha, ban shna ka rynsan kaba biang. Ngi la ai bylla ruh ha ka rukom kaba kumba ju long ha ki snem kiba la dep. Hynrei ngi ïohi mynta pat de ka jingseisoh ka long kaba duna bha. Te ka long kaei kaei kaba sngewdiaw ïa ngi ki nongrep kiba ju ap kyrmen lyngba une u biskot. Te nangne ngi ju pynlong kum uwei na ki mar rep uba kham kordor na ka bynta ban kyrda ïa ki jinglut kiba bun bha ha ki ïing ki sem. Peit kine ki rynsan ruh dang duna bha. Une u jyrmi, une u sla imat u la ïa don hi, u la bun hi, hynrei nda peit shapoh pat de dang i pyngngad jang jang. Ym pat don ei ei. Ym don biskot mynta u snem. Te ngim tip paralok ka dor jong biskot ruh ka long kumno. Hynrei ngi ïohsngew ba ki don kiba leit die ki ong ba don iwei ar kiba leit die ki ong ba u biskot mynta u snem long ba tad bha. Naduh ba kane ka por ba dang mih nyngkong ruh. Ne uwei biskot u la don hangne jaka ba kham sngewñiam peit. Ne te u la long hi. Tang une uwei baroh shi kper. Te mudui paralok. Tang uwei biskot baroh shi kper ngi don. Te mynta u snem te ym thikna phi ka rep imat. Sa ïa comment paralok ha ki jaka jong phi ka long kumno mo. Jaka jong ngi shane sha thaiñ West te imat ba u biskot mynta u snem duna bha. Te ki jaka jong phi sa ïathuh lem ka long kumno mo. To khublei shibun. Ler ka rep mynta u snem. Peit ka duh kine ki bnai. Ka duh kane ka tarik dang sdang kiew rynsan te peit piskot.